Kubor nakaslem jong unong Saiñ Hima. Yakamet basa jong Reverend Dr. PBM basa yoman. Lale buram khadu hene kasngi khatwei terik rempang arajar arpawar. Ha kabalas dang ya kajingle buram bakhadu. Hayeng sa jong I kabadan hamaupan ha kapor khat arba jemensngi. Hadin kane layo banra yakamet bat penrung hapo yeng mane balang Presbyterian maupan. Bat layo ru banlet on yakamet basa ha ulum jengtep kabalang Presbyterian maupan. Reverend Dr. PBM basa yoman ila klat no ha kakhandai terik urempang arajar arpawar. Ha Woodland Hospital Shillong ha kapor arsitek menstem hadin baka jingsitam kalaban ye. Kumban chupen kan mau Reverend Dr. PBM basa yoman ila pendep ya ka jingpule na ka Dr. Graham Homeschool kabadan ha ka Limpong West Bengal house nem syajar khandai spa andru popra. Bad hadin kata ila pule ya ka Bachelor of Divinity na Union Biblical Seminary kabadan Hayavadmal Maharashtra. Bad ila pendep ya ka jingpule house nem syajar khandai spa nyabosan. House nem ar hajar khandai ila syapan kop da ka kerdan Doctor of Divinity honoris causa na ka Academy of Ecumenical India Theology and Church Administration kabadan ha Chennai Tamil Nadu. Hadin bala syak thong kum pastor ila yo ban pet nengkong ya kabalang hawa yajer. Hadin kata ila pet ya kabalang nong saulia batkat hadu bandaklat na kani kasla perthei idang don ka kerteng balang hanong saulia soara. Ila long ru kum Vice President National Church of India, Secretary ka North East India Christian Council, bad ila syong that kum pastor house nem arhajar khandai. Bad ila rong syakasan perthei banyakun ya ke election MP Lok Sabha na kaseng HSPDP Henry iklem yo ya ka jingjam. Ha ke election MP Lok Sabha house nem arhajar khatsau ila yakun biang kum ukartong shimen Henry iklem poi syaka jingjam bad ha ka election MP Lok Sabha house nem arhajar khat khandai iklem yakun syu penban ila syukarshan no ya UMP bamenta uba Vincent H Pala na kaseng Congress. Reverend basayomoit ila no syadien ya ikurem laingut ki khun bad Henry ngut ki ksiu.
ya kabala pernah ya ipa ya kabani Hashem bat imei bat ban penyo nak kesengkai ke jongki yang kilai nguki ko bat ki parado ki parasnam ki bagi ki jonga ki lok ki jo bagi bahayen ki basem akapakum kan ye ka jing ye kandu ni juang balado no ya uri shot jonga ye Tenda ya ka jing puson bara ka jing Pyrkhat ka jonga ku mukon rangba ngamong bangiladu no ya uri shot jonga ye Hendra ngiladu no ya architect lani ya unong Saiñ dur jonga ye ka sem ka jongi akan mau ngadu kapor ke bangaran kenal kabaka jing im baka jing trei ke jong ipa kababun sien kapenlong i bagim la bandon halaka jong ka yin kasam bagim la bandon halaka jong ka shnong ka thao te endre ila Saiñ dur nong kong ye imei ban penlong ye imei iba khat arbor ban kit ban ba ya baro ki kam bani ki jing shon ha ka ye kasam bar ha ka jing im ga jong i kum ki khun rung akan mau ya ka ba ipa ipetin yang ni kalong ka ba i Saiñ dur yang ni ya ka ba ngin long kinong buat muksa ya ka jing im ka jong i tengah so ya ka ban ong pa kublai shibon ya ki e ki ba pi pilale na ka benta ka jing im ka jong i ban ngin long kumne kum bang long de lembah da kajing betul lenti bar kajing Saiñ dur ke jong hi yang ni ai ba ublai undon rengkat bat hi bangingai scam ba piladon hakal hok ti ba kashatem ka ba khu ka jong unong tha ujong hi ya ki condolence ko pi pilapa na ka benta ka jong ipa na sungo bahaya ka ban pan map na pi ya ka bang ngim la shu ya ka ban pule Namar hakane ka list kabanga ngayo kamduna syo ya ka arhunyo arhu pratali ki condolence Malaysia la dangangan puli ya ka kawe hadin kawe kan shim da ka ya ka por tengah kerpat na ka benta ka jong pi ki bala pha ya ki condolence messages ki jong pi ba phenom sungo he bangan syupen bana tangi ki organization la ne ya ki seng ka pi pha ya ka ni ka condolence message shangi kum ka yi makata galong kabangingiyo kabanangkong ka Karbi Anglong Presbyterian Church Siat ka NEICC ka National Council of Churches in India ka Palawan Nagpur Maharashtra ka Dimasa Christian Fellowship ng Tinapo Assam ka Northeast Dialogue Forum hakaba ipa hakane ilong u consultant Naka Indigenous Biodiversity and Social Welfare Organization Meghalaya hakaba ipa hakani kaseng ilong kumu advisor niyo ru ya ka condolence message naka Jatinga Presbyterian Church naka Borok for Human Rights nang Tinopo Tripura niyo ru naka Bethesda Society nang Tinopo Nagaland Inyo ru ya ka kubos ngolem naka senjuk kinong sensyar shlong jongkari kasi badjanti ba I ka jongi inyo ru ya ka kubos ngolem naka star 92 jongka St. Anthony's College ka 92 batch inyo naka 6th schedule implementation committee Kabanang Tinapo Assam Niyo ru nakasenjuk Hidor Parkur Uhen Trap Nangtang iyo ru ya ka condolence message Na Dr. Didi Lapang Ibalong advisor Shaga government Jongka Meghalaya Niyo naka Meghalaya Pradesh Congress Committee Niyo naki bahayeng kibasem Jong Dr. Jennifer Basayamay Lemba kayeng kasem ya ka ba mai ru imla ya ka ban yeshem mania don lang ban ni hakane ko por namar ka jing yeteng khu ka jong I bat na ka yeng ka jong kiru aka bakum ka ni ka benta niyo ya ka jing snolem ya ka shiti snolem
naka Balang Presbyterian Maupat, naka United Christian Forum, bat kumjuru na ka PWF Assembly kabakot ka Presbyterian Women's Fellowship. Niyo e ka kubor ngolem naka Khasi Student Union, naka Meghalaya People's Committee on Adhar. Niyo ya ka Shiti ngolem na Kapalang Presbyterian Nongsaulia, na Kapalang Presbyterian Kudmaran, mat kumjuru na ka Martin Luther Christian University. Niyo ru ya ka Shiti ngolem na ka District Sora Mausumai, bat kumjuru na ka Thomas Jones Schools of Mission, bat na ki Khraw san. Ngasngo ya ka banong baladron kino kiseng nalor kini kiba pipila yos ngau lara don ya ka Jingleit nakaliang ka jonga nasungu bahaya ka man panma nakaliang ka jongi namar palaya bun palat ki palayawan ya ka pan kendo nakabentakan ka Jingleit ka jongi ka bakum ka ni ka por nagakam bai lawan pai sala ka jong ka snong ka yeng ka sem rei ka keten ka jong i dampu hadu menta Tenga kum kapalang ya don lang ha kini kapor ringkat bat pi ki bahaye ngasem ilok ki jor ki khakiman kat ki bala banya don ha kini kapor naga balang wanra ya ka jing ya ka kubor ngolem naga benta jong pi Ikong ibalong ikurim jong ipastor, wak ikon kiksiu ki jong ibaro. Lei jong ka jingsuk, kerku, doringkat lem bat pi kum ka yeng, deng jong ka ni ka jingja. Mat ya ka jingsuk bai ka jing tengen, ka ba kinjab lei ka ba kinjab mansim, ka ban sencar ha ki donut ki jong pi. Tinga kot lang yang ibaro agani ka por siya gani ka jing mani bat ka jing syakri ka jong iyaw blay. Tin ka jong blay ka penken mau yang gani ka por jisuwang. Ngalong ka jing mipat bat kata ka jing im. Tau banget hanga lau layap unyo im. Sup kibas ngausi naba on pentingan yaki. Ngalong ujong mi. Tu pen im yanga naba ngala wat yaki hukum jong me blayun kerku yaki ni ki benta ki bala pule ki ni ka por no thiang ban shanya a u ba wan priang ka ti bu ai ban nge kakula jong uban tebru budai utra pulia peng jongi lang baro bat kerpang nak benta jong yeng kilom na ki santali ki benta ya ba phila bansem na ka kita job kal nong ka khat saw khat ka ban kong adun ri nang ta hebru khalai nong kat khat ka banyo bat pra nang ta pe city pol sekinong koren ba ar kalnong ba san i we do lai nang ta pe city pol hi sik thesol ni kalnong ba saw khalai bu khat tra bat khat du na ki kitab jing pen pa ar fuil nong ar du saw bu khat bat ka ban ri kiktien ki ong kom ni breu ubala khan ka breu ulong ubakhanjat kisi baru badap daga jenja wan mi kum sentie tela otno yu patno kum ka sengi pu baru ne time pe laki kman hawa gat une ba me pen wan yang asik jing bisar lambat me wei ubala ban penni ya ka bakut na ka bakut mdan namar bala pencikna ya ki singi jongu ka jingkhen ki banai jongu ki don hame ban mela bu ye ki pot jongu baumla ban rengkam ni ko por ablai bandam hakis lajat ki bakut bat ki bak kentang ki jongna
ning kong ning chap ban kin tiu na mi me long blai ba Khraw bo me long blai u ba don bo blai u ba im u blai u ba hok ba du blai u ba shi